katta ki la don ki nongtreikam, ki la don ki nongbud kiba skhem. Nga kynmaw ha kawei ka jingïalang nga kylli uwei u sordar. Nga ong, sordar, nga kwah ban tip phi treikam aïu? U ong, nga ri syiar phi Bah Ardent. O phi ri syiar, katno tylli? U ong ki don mynta 200 tylli ei. O phi ri 200 tylli. Te nga shu kwah ban tip katno ki syiar khlaw hangne ha shnong jong phi. Shu phi Bah Ardent. Ngan leit tip shano kita ki syiar khlaw, phi kylli na nga. O em, o nga kwah tip kein mo. Namar kito ki syiar ha sem jong phi te ba phi bsa, phi ai bam, ki la sngaid ne ki raikhoh, phi tip, phi la ñiew thik pa thik. Te ki syiar khlaw phi ym tip, em phi shano dei tip. Ong ïa phi tip kein mo kum sordar. Em phi ngan leit tip shano. Ngi leit kylleng kylleng ban wad ïa ki syiar khlaw. Ki bym pat shah bsa, ki bym pat sngaid, ki bym sa shu shah ot beit. Don lei ki syiar ba tang ban kynthih ruh ym lah shuh. Te namar kata ka daw ngi ong ngi wad ïa kito kiba dang laitluid, ki bym pat shah teh mraw ka jingmut ka jingpyrkhat, kiba dang ïaid laitluid. Te nga ngeit wat ha Mawkynrew constituency dang bun syiar khlaw hi ba laitluid ban ïa uto syiar sem, dei ne ym dei ne? Ne don bun kiba la shah bsa ne la sngaid ym lah kynthih shuh. Ha? Kynmaw ho, lada phi dei ki syiar sem, tang ban shu shah ah peit na ryndang. Te namar kata ka daw ngi kwah ban wad ïa kito kiba laitluid ka jingmut jingpyrkhat, ki bym pat don kita kiba la bsa ïa ki ban biang, bad ynda ki la dep bsa, ynda ki la sngaid, kaei kaba kin leh, phi la sngewthuh hi. Ai namar kata ba ngin long kita kiba laitluid kum ki syiar khlaw ban ym don ba lah ban teh ban khum ïa ngi. Namar kata ka Voice of the People Party kan leit kylleng ka ri ban pynshai ïa u paidbah. Da kaba ngi khmih lynti ruh, lada jan khat ha kito ki sem kiba la bsa, lada dang don ki bym pat sngaid bha, kiba dang sting, ïa kynthih noh hi ruh ban lait ka shah ot, ban lait ka mynsaw. Ka por ka dang don ba ngin pyrkhat. Dei tynjuh bha ïa lade dang sting ne, ym lah kynthih shuh ne. Kata ka dei kaba ngi kwah ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Namar ka thong ka jong ngi hi ka long ban pynïoh ïa ki longdien mandien, ïa ka ri kaba khlaiñ bad ïa ka ri kaba shngaiñ bad ka ri kaba riewspah, ïa ka jaitbynriew kaba khlaiñ bad ka jaitbynriew kaba ïatylli.